Kani ketika batisi TV, bat pidang pet yaki kubur baman kasni, balawan rasha pi da ka orange nisan, lom so po niya fabricate Shillong, ringkat bat ka BDW International School nong Mynsaw, Langkarding Shillong. Admissions open now. Palat sanut kibriu na Kajuh kalong Ïing kila Mynsaw jur. Hadien bakawi ka Trok kit mau kala Leit ban Tynrah. Ya kawi ka Ïing ha ka Shnong Patharkhmah hari boy district hane ka jan miet ka arpoi tarik rumpang arhajar arpo. Kat kum ka jingyo lum jingtep unong ai kubor jang ka batisi TV laong bakani ka jingja kala jah ka por ka manreu beje jan miet ha ka bakawi ka Trok kit mau ka badan yo number AS18 A1332 kabakit mau da kabatmu ban lek penhap yu mau ha kawe ke caka ha Patharkhmah kabalanya da upita lingdo anda kini keterong da ka jing pomla te lakam shu driver kala lek be ban Tynrah ka Ïing jong pa welbon rani ubasa kwata ha ka Ïing jong district council bat ha kini jingja kila dan hadu sangun kibla Mynsaw ha ka ba kini keterong kala rung sendan chedu ka Ïing sa jongki kat kum bale thu da usoda Shnong ka Patharkhmah uba Najim Kharmalki kita kibla Mynsaw ki kentop ya ka Merisha Pator, Enrich Pator, Rejoy Pator, Diamond Lang Pator, bat Alian Pator. Bat ya kini kibla Mynsaw lapan kitno Mardor, Syah CHC Patharkhmah ban yo ka jing sumar ka Mardor, halor ka jing Mynsaw. Ka ba kita syakta na ka jing wan Tynrah ketika Trok. Uba Kharmalki ulay thuru ba nalor ka jing Mynsaw jung dikot ketika long Ïing na ka daw ka ni ka jing wan Tynrah ka ni ka Trok kala penjot ru ya ketika Ïing sa jung ki bat dan bok hagani ka jingja kala don ta ka jing Mynsaw bat ka jingjot jung ka Ïing klam pat dan pa kanu kanu ka jingja ka basngusi shu halor ni ka jingja ulay thuru ba na kaliang ki bor pulet ka Patharkhmah outpost kilawan Mardor ban pelong ka jing toket halor ni ka jingja bat ru ban ai ka jing rap nak benta kita kibla Mynsaw ki berang sya sumar menta ha ki doktor ka CHC Patharkhmah hari boy.